Peit ma ngi na ka liang ka party NPP, ngi shim ïa ka kam election, ïa ka kam ban shakri ki paidbah, ka dei ka kam kaba kyntang bad ka kam kaba kynja Blei. Balei ngi ïa rai ba man ba ngi pynlong meeting, ngi dei ban pynlong shuwa ka jingduwai. Ngi pynbeit 30 jait ïa kiba plie ki nongthep vote. Ngi pynbeit man ka 5 snem, ki ngop ruh man ka 5 snem. Long mo kumne. Te nga ai ka kular ha kane ka sngi ha khmat jong phi paidbah ban ong ba bror ïa ka pisa jong paidbah ba un bam noh. Nga kren shai kdar, nga dei Khristan, ngam nang ban duwai shuh lada nga bamsap ïa ka kam jong phi paidbah. Mynne tymmen basan ba don burom i da pynkyntang. Hapdeng kiwei kiwei ki party ki jingpynlong jingduwai. Ïa ka ktien ruh buh GST noh. Shim tax ïa ka ktien nga tharai kin ïateng lut. Jait ba kren shim tax kren ka common.